khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka mynsiem ïaleh, ka mynsiem ïakri ha uwei pa uwei, kawei pa kawei i paid jong ka Bri u Hynñiewtrep. Kane ka jingïaid rally ka jong ngi kaba long mynta u snem hangne hapoh Khliehriat, East Jaintia Hills, kan pyni shai sha ka pyrthei baroh kawei, sha ki mynder ri, sha ki mynder ri kiba thmu ban lilam ban klon ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ba naduh Rilang shaduh Kupli ka dei ka Bri u Hynñiewtrep, ba ka jaitbynriew ka jong ngi hi ka dei ka jaitbynriew kaba long kawei kaba ïatylli, ha kaba ym lah ban pynphiah, la ka dei ha ka thaiñ lane ha ka jingïadei ha kano kano ka liang, ha ka niam ne kano kano ka rukom. Hynrei kum ka jaitbynriew ngi long kawei, bad kum ka jaitbynriew hi ngin ïeng beit ba ngin ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada don kano kano ka jingshah thombor ki paradoh parasnam ki jong ngi, lada ka dei ha East Jaintia Hills lane ha West Jaintia Hills, ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba na West Khasi Hills, na Ri Bhoi, na South West, na Shillong bad kumta ter ter ruh kin mih lang, ngin ïadon, ngin ïasnoh kti lang ba ngin pyni da kawei ka sur kaba sawa jam sha baroh kawei, sha baroh kawei ka pyrthei, ba ka jaitbynriew ka jong ngi wat la ka long kaba rit paid tang 15 lak ngut ruh, hynrei ka dei ka jaitbynriew kaba ïaleh, ka jaitbynriew ka bym salia, ka jaitbynriew ka bym tieng ba ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki paradoh parasnam, hashwa ba ngin ïaid shakhmat nga kwah baroh ba phin ïa shahshkor khyndiat khynsoit ki jingpynbeit ha kaba ïadei bad ka jingïaid kjat ka jong ngi naduh nangne na madan football hapoh Dkhiah East haduh hangthie hapoh u mot jong u Woh Kiang Nangbah hapoh Khliehriat. Ka jingïaid kjat kan sdang nyngkong shuwa ha kaba kine kiba rah ïa ka flex kaba heh, kiba riam tynrai kin ïaid na khmat duh. Hadien nangta kin bud sa kiwei kiba riam ha la ki riam tynrai. Hadien nangta kan ïaid kane ka kali. Bad hadien nangta kin ïaid kine kiba rah flex. Bad nangta kin sa ïaid sa kiwei kiwei ki dkhot. Bad hashwa ban kut u lain pat kan don sa kawei ka kali kaba kit ïa ka sound system kan ïaid. Ha kajuh ka por kata ka dei ka jingpynbeit sa shisien nga kwah ban pynsngew biang ïa phi. To ngin ïa burom ïa kane ka jaka, ngin ïa burom ïa ki shnong ki thaw kiba la ïasnoh kti, ki bor shnong bor thaw kiba la ïasnoh kti ba ki la ai jingbit ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka rally ha ka sngi kyrsiew ri. Ngin ïa burom ïa ka shnong ka thaw, ngin ïa long kiba long discipline, ngin ïaid beit ïaid ryntih, ngin ym thaw kine kine ki jingkulmar. Bad kawei kaba kongsan hi kaba nga ong hi, kane ka dei ka mei ram ka jong ngi, sngewbha wat pynjakhlia, wat bret kine kine ki jaboh ha ka lynti baroh. Phi mynjur ne em ïa kata? Ïa kane ka por nga kyrpad ïa kine kiba ïaid ba riam tynrai ha ryngkat bad katto katne ngut ki nongïalam napoh ka East Jaintia Hills, KSU East Jaintia Hills District Unit, ba kin ïalam, ba kin sdang noh ïa kane ka jingïaid kjat. Ka KSU unit, jong ka Central Body na Shillong mynta. Kam ai khublei la ïa ki district ka KSU bapher bapher hapoh ka jylla ka jong i hini. Kumjuh la ai khublei ïa ki circle, ki president, ki secretary, ki circle unit ki bapher bapher hapoh jylla ka jong i hini. Te ai khublei la ïa ki unit ki bapher bapher shabar ka state ka jong i la. U em lem ïa ki imlang hini shurup i la ha kane ka bynta kyrsiew ri ka jong i la. Ïoh imlang shurup i. Shuwa u poi sha ka ktien ka jingmut Blai u syiem jong i hini. Kynmaw la pdiang burom la ïa ki waheh waroh hini u da imlang hini bynta waroh ki district East Jaintia Hills hini. Shuwa u poi sha jingmut Blai. Khana ïa pyrtuit i nam jong kane ka seng bhalang jong i, ïoh ki Blai ki syiem u tip la u ïarap ïa bud ïa tan i ha kane ka por ka sngi. Te ïa pyrtuit i nam jong kane ka seng bhalang jong i da man ki la kam ka Khasi Student Union da khut maiai ïa waroh ki paradoh parasnam i toh ka KSU. Te kam kyrpad kyrpyn ïa phi ki Blai ki syiem. Te ki bei u buh ki bei u tho, ki seng jait ki seng kynja ki syiem ram ki syiem lakhun. Te ki ba pan kyrpad kyrpyn ïa phi ki Blai phi ki syiem, phi ki bei rynhaw phi ki bei rynship, phi ki Blai ryngkaw phi ki Blai samon. Pan nguh pan dem ïa phi, ïoh phi imlang em bi shurup i mynta ka sngi mynta ka nong. Hai pyrtuit hai nam jong kane ka KSU, ha jong kane ka KSU Khasi. To ki ba rah ïa ka flex ba heh, sngewbha kin ïeng hangne. Shisien nga pyntip ïa kito kiba ïeng lain ban bam. Don shatei suba wan noh shane baroh, wan noh, ngin ïa sdang noh hi mynta mynta.